Da kan men sim ka ba comment, da kan men sim ka ba sngo yu blay. Sa sien nga wan siya ka ying ka jong phi lang ba kani ka channel jong ka partner ba ngai ngo yu blay. Ba si shaw it ngi hadu kata-kata ba ula the no ila ka jong ka jing it hangi ba de da mangi it yu try. Ngidang ya keren ya kani ka series sa kini ki tayo baro spang ka jing it ka jong yu try. Para mangi it ka ba jai ka jing im ka jongi. Hoi ngila ya pet ba ngi sngap ro manta ka sungi sa kini ka waypat habang it yu try ka ba ja ka jing im ka jongi. Dan tang ini sngap ini shashkor ni khtin ka jong play ba nga ngai utrain ka khoi fi kini ka por manta. Plate i ka donol ka jong fi. Abi ka skor jong fi ka da snap ha pendam i ka skor ha ka khtin ka jong play. Si chef ni odiang jigar ko. Blame for coffee. Fi you try, fi ni gay. E jing tho pau ki visions. Bagada kata ko abadong fi ki visions ka ba ka khamat jong pi kam shim lai ki skor jwi shim lai snow ba kam shim la mi na ka donot ka jong pi kilong kita ki e gay ki ba blay la bo lo pa ye ki ba eat you. Fi ni ka vision. Oh. Fi ni ba pimpat ji ka beneng la sil tran fi fi ka beneng. Pimpat i tigi angel pimpat i gay kata ka pertai ka ba kam dai shu ka pertai ba kan jadok ka pertai ba kan jaman se utrain peni kita gi bi pim kwa ka ban rio ula bu lupa ia ki ru ki ba crown na ka banta kita ki ba i ju api ja utrai ula bu lupa ki ba crown ka jim ka jong fi ya ro itrai la da fi it you try la bu lupa gay ya ki ba ki ba crown ta jong fi pulia ga ne ga por sti ben kong koren no ma ar khar ba kendai gong no kam shim le snow ba kim shim la mi ru na ga dono du breu ki long kita ki ba bleu la bu lupa ya kita ki ba it yo amen praise the lord la da fi it you try la da bu lupa la da reserve lupa ya ka ta ga ba hatam nam ta ga jim jong fi Blay wong kom no, ketin blay kom no, reikat kom bala tho ki ru bak khamat kam shim layui, pimpat jim kata, ka skor jpi kam pat shim layo snow kom kata, kam shim lami ru ka donot ke jong pi bakum kata, kilong tegi ki ba blay la bo lupa ya kita ki ba eat ya u. Tara expect ki ba crown of blay. Amen. Expect kmilanti. Maru blay la dap temu lupa ban kerkui ke jim ke jong fi. But pin long ki bah kli ki bah tedong ki bah lor ki bah po but haba pp you try people so high you try un ya kai ya ke chingkwa ka donot ke jong pi kwa ayo kwa nam yo beneng da yo ta biang hidung yo lele ngaba pop Jisu am ula pensuk pala di galenti ke jongi tatara wong along galenti. Ngaji ong mai kata ngasnat benong baha bangi long pop am ngim dan kam ta ban le pop ngila along pop. Ngim dan kam ban le pop ngila along ka pop. Ba ban long hok ngim dan kam ban le na maru Jisu pen hok ingi. Amen. Galenti ka sok palat. Tang ka way mangin chu nget ya o. Ba de ka bangin eat ya o. Ka sok palat galenti. Tading ta ka khamat jofi kam shimli ki skor jofi shimli asno kam shimli mi na ka donol ka jofi wo blay lo bu lo pai de ye am ka ba pim pat la ban mudur hado mentar ngam pat la mudur mangayang ne ka jaka mangalong kumne mangalong ready blay boleh e kata amen bangalai iru e kata dengan keren mi pastor tu sengi ong pleng itu ka bo blay pen i ong urlong syabang i haban nget ya kata habang i jo pen i tigi lom itu ki belang ki mami way hadin way lom om blay kwa ngi ngem pat ji kum kata andre kata ji tho pa ula pen i lupa ya ki lom halor ki lom kamu ki snong halor ki snong lesik na kawai kari ngin le amen ki lang brot ki bapang bi sitam ki badeko ki baraiko ki bajinjar ki bathia lang ktar bagi kita ki lang brot haba keren ki tin jong blay ki yo ya kabor baki yang baki kalalong ki lang brot ki bali ki bakoi ki basngat bahadi nang tai mi si gilong ala lengo atu kapor
Bagaimana dia kata ublay un peni ke bang hoi peni ta kato ngi si syaman ta kalong umta balkan nang yai long ru nang ni syakmat ya ka bang nyempat ji meno ya ka bang nyempat ji osngo meno ya ka bang nyem shimladon kum kata ka jing tumulan yang kum kata ka jing mot baga kata ka mensim tungi kala man mudur kilong ta ke bo blay la bo i ta ke ba i jo ta ka da ha pi i jo try fin i ke ba kraw blay le jem jong fi amen amen ublay la da bang lupa ngan pelong fi ai Om ka? Kibaha? Om kibaha? Amen. Putra Ukraine ni kata. Tadi kita yang pilih Yohanes kelong bakat san, kedekot ke bakendai hidup kat nyau, ke keren ni kata, bau Jisu Ukraine ni kata. Kat san. Yohanes nduk kendai terkong. Kumbau kpa ula it yang kum taru ngala it ya pi to finya ine aga ta jing it ke jonga la fin sumar yi kum jonga ba fin yo ya ine aga ta jing it jonga kum banga ken ngala sumar ge hukum jong to kupa jonga bat ngala ya ine aga ta jing it jongo ngala kren ni ge ro ha pi ba ka jingmen jonga kan yo long ha pi ba ka ta jingmen jong pi kan long ka badap kani kalong kata hukum bafini it perlok hi kumbanga ngala it ya pi omdan ubadon ka jing it ka bakam kraw yagani ba wei wai tino ela ka jingim na ka banta kilok jong u ma pi bilong kilok jong a la da pi le ya ka banga hukum nga ya pi ngam khat shu ki shakri ya pi na ba shakri tip ya ka ei ba ule u kan rat jong u henry nga khat kilok ya pi namar Yagi ke baro ki bangala yo snow na to kupa jonga ngala pentip hapi. Pi mshimla jit inga hanre nga ngala jit ya pi bal ngala thong ya pi ba pin long ki bi late bat bas sai so. Bat bo so jong pi un yo ya ine. Bagai ke ru ko ba pin pan na to kupa ga garteng jonga una ya pi. Yagi ni ke ru ngala hukum ya pi ba pin ya iet paralog hi. Jisu kren wong ya ta ngas tenat. Wang ngangam khat shu ki shakri fi la fi it utrayam khat shu ngi ki shakri ki jong u khat ngi ki lok ki jong u amen khat ngi ki lok ki jong u bang kalong ki perlok ki jong trai ba ding ta ka babel ka ong ba bangi ngi it ya u kai ka ba ja ba ngi it utrai ujiet ngi bale ujiet namar ngi ko ngo ngi it ujiet Utrai ukhat babon, setiap ukhat ik babon rai babon em kim tre. Kababel ke tu ingi dan laingot Gibril, way wan shu Jisu ong Jisu ko an bot eme, Jisu pet ya ta ka khmor ka jong o. Wong bot ya nga. Wong ngatang ka Jakari eladir ngamdan wong. Ki mersiang gidon ke krem, ki sim gidon ke Jakari ngamdan. Uni wan man bot yu Jisu na maru kwa jing mentoy. Kuai ke nam, kuai ke buram, kuai position, kuai ke kerdan. Uji suang la fi buat yang fi kuai kata la fi kuai yang fi kuai kita kebangan ai fi finom la wan buat yang. Kabar uji su khotte tau breu ong wan buat yang uni wang an buat kum no yeme. Kupa janga udang im. Ai haru mendayap sunu kupang le tep yu andala tep papa, andala tep i papa jangan sabut yeme trau uji su ong e bayap tep yu bayap. Rema mele. Ya, let ya lap ya kahima ke jong play. Dan seway palwang Jisu ngawan si syang kwa ban buat pelat ya metang ba syai ngawang. Ai bangan le ai kublation ng kong. Ya ki kimi ki pa jonga badin tangan sabut ya me. O Jisu ang uno bobo ikakti ke jinglor jong u bada kertiang dien bit dalele ruban let sa kahima ke jong play. Bon yo rong kahima ke jong play bit dalele ru. Laingot ni Gibril gini utaway kwa ahiban rong ujisu kentat yuta. Uwe pat ujisu khat anre tre banwan. So we kwa ahiban wan re wang i ngan bu syai ki kimi ki pa ki bahayeng ki basam ladaki ai maki ka green signal ladaki au maki kon kilet ngim dan kanu kono ke jingkang kilet ni sumubang man but yu Jisu ta Jisu tu em ngan but ya fi. Teladaki tai ki tut, ladaki tai kim syak yang bangan wan ladaki pelat daga bakluit mensim sungu bahatrai wan num sungu mah ngakuai tan nak dono ban bot ya fi tam kuni kami kepar khanginga. Tading ta uji suang tapi bo ikak ti ke jinglor pidan ke jing angnut ban bot yang abot bet.
Pidang kertiang din man pet pat uai wa khang le ne uai uba bat ya pm la da pi pet ya kata da le ru phim la ban rong sak hima ga jong blai Lukas nomor khandai ke khot san punyo tar tar ro on ru pu ar ga keren ya kata. Tading ta ba utrai wa nga jit ya pi ujit ma dei bangi jit mangi u re ujit yang i bat ha bangi pen kongo ha bangi it ya kata ka jing jit ga jong utrai ong nga thong snan ya pi bat dei tang bang thong pin long gi biyai let pin long progressive pin ai san ba pin long gi ba sei so ba gi so jong pi kin long gi biyai ne ba ya ka ai pi pan ha ka teng jong a pi pan ok pa ka teng jong a fin yo diang ya kata ka bumut la pi pan ban ong lomba akan ria un kan ria namar balai ba pi it utrai amen pi don ka bor pi don ka ikhtiar so you itu ya pi namar pi it utrai amen la pi it utrai so don burom refi he so yung arsap ko pa ha arsap ko me pi try so inting bru arsap kusoi num tiang yu barsap. Kusoi yu tiang kita giba iet yu try. Amen. Namar utrai wong ika ege piman pin pan. Kamal ada pikran haga gerteng kan jonga. Bag kusoi gin pat kusoi. Bag tu kejinge kan pat tu kejinge. Pinsen char ong ketiang kejong blai. Pinsen char. Ia pi iet nga pinsen char. Pinsen char lembat nga. Amen. Iroi try. Praise the Lord. Hallelujah. Lada pi it you try. Pinyo ayo. Pinyo diang ya ki ba crown try. Ba fini ki ba crown ga jim ga jong pi. Ta de hing ta fi don yo mun sim ko ka babel ka ong ta ba ki kun rang ki kun kan thai ga jong pi kin pos new. Ki temen. Kin ya tho lupa. Ki kun samla. Kin leyo. Kin ki chi tho pao. Abang iet you try kan jagum ta ki kun kan tai kun chen rang kai ka ban ja kin yi jing pos neo pin pos neo ya kata kam dei ka pos neo mar ktin kan si gong pos neo ngi ting yong po ba na mar kan no ka pos neo kam wan no blai ngini ga ba ka ba pentengan u pen ga jing pos neo kom ba u Joseph u pos neo u yi ka ta ga ba blai le ga jim ju ya ka ba laban mundur hendrai u ngai na mar u yo ga jing pos neo na mar balai ba u eat you try kita men kin ya thu lupa kita men kin ya thu lupa ki ba eat you try kin ya thu lupa amen. Lada pa eat jufi pa nang itu lepang pa eat pa diang you try. Pa eat you try. Ba fin yo ika jing itu lupa. Hagi ski ki ba khado ki teman kin itu lupa. Ba ki kun samla kin you i gay. Ya ki jing itu pa pi kun samla. Pi eat you try fin i gay. Ya ki jing itu pa ki visions. Bagay kata ko abadong ifi ki visions ka ba ka khamat jong pi kam bishim lai ki skor jwi mshim lai snow ba kam shim la mi na ka donot ka jong pi ki long kita ki ai ki ba blay la bo lu pa ye ki ba eat you pin i ka vision oh pin i ba pin pat ji ka beneng la sil tran pin i fi ka beneng pin pat i ki angel pin pat i ge ka ta ka perthai ka ba kam dei shu ka perthai ba kan jado ka perthai ba kan jaman se utran pin i kita ki bi phim quá đâyมันพอสเนียวกว่ามันพอบ้าตั้งเนียดบงพอบ้ากันแล้วมันเป็นชีวิตกว่ามันพอบ้ารักตีบันนี้ทั่วลุปะ yes นังตาบันนี้ก็จริงอีทั่วเป้าเอเมนกี่บักว่ากันเยอะเดียงชีวิตฟินีจีทั่วเป้าชาวบันเทียปัดยอดเทียอันไรฟิลาอีจีทั่วเป้านำเต็บอุเบลนเป็นเป้าแต่ก็แต่บางอุนสเป็นเป้าแต่กี่บอีดอยู่ตรายกินย่อยกินจริงทั่วเป้า praise the Lord บางอย่างที่ชาวตรายเป็นเครียดกี่บคราวนักบันตากี่บอีดอยู่กับขมัดกำชิมละอีกสกอร์กำชิมละสโนกำชิมละมีนักดอนอตอุเบลกี่ลองกี่บเบลละบุลปายกี่บอีดอยู่แต่เนี่ยตาฮาบพีอีดอยู่พินีอีกคำบ้ากันจงเปล่งงั้นกันก็จิงเครนกันจิงไก่กันก็สกีกันลองจิงกระคุยบีบางงั้นตัวไอ้บ่ฟินังละบันอีชิชุอยู่ตราย
ban it u daga downward daga mensim daga jingmut daga borbaro bapin it u kum ta ke namaru try la the lut ye ke jing it ke jo hangi talada ngingim the show try nga ngai bu try so si bala na phim the show try kada ke jing the ke jong fi shi ki wei ka long le no e lut baro bagan sab e bagan nam jingmut kan nam jing khu ai ru am bagan ngai ab fi it you try the ke don ke jong fi show blai blai ngar khu fi ne sing ko ban dwai na kam ta jong fi yang fi nang yo show i ka bor ban so thu i ne ke jing it ke jong blai ba dia ka ba fi nang la ban the ru ye ka jing it ke jong fi show try fin the lut daga download daga men sim daga jingmut daga bor baro dwai ga ne ka por o blame kar khoi fi ting ne khap ne ka por ngine dwai ha ne khle ma trying a dwai ngasongo ba try ba khtin ga jama ga along daga bor ka khtin ga jama ko try ga along shisha try ga jingkar khu ha bangi snap bangi shash ko rable ai ba ga ne ka khtin ga jama kanang urlong ha ga jim ga jungi try ai ba ni khun ga jama kinang ya ha ga ba kin jaman sim ban sngo thu ye ga jing it ka ba shisha ga jama mar ka do ka nom la ban sngo thu ye ga di ai ba kin jaman sim ka nom la ban sngo thu ka no mi it try ba ni khun jama ki ya ki nom ya cho ga do da fin ya haumen sim pin im haumen sim pin long gi shay lam haumen sim ba khot try jisu be ka khuni khun ki jama try ho yo lo de ka do ke jamki one me ko try me man rung ha po jamki bakin long connected but me try but she seen ki la don ke ji dai she sha but me te try she sham dai shu maki henry ma me te try ha ga gm juni khun ba deng ta kumba me ma long u blay long ke jing it ba deng ta try ha bang yo e meng yo e ke jing it ye ka bang la ban it ye me te try bang ai ngo e me ko pa habang i ye me ko try ki don ki kamba ai ka baja ka ji imjugi kar khoni ki khoni jamero ki don kami ka kamba bar nge aba fi i you try fini i ki kamba ki jong blay ha fi i you try fini i ki kam ki ba crowd pla ye ba try nang le ka ji im ka jong fi da thelot ye ka ji ki jong fi show try wanum the ka prothai wanum the ye ki ka bom ler kam jong ni ka prothai nga duai nga kar khoi fi i you try no mar fi mi i you try fi i ka prothai em ka ji ki jong blay ka nam dan show fi nga duai nga kar khoi fi ka ni ka sngi when it you try but tangi u bal it fi dwai nga kar khu ki kam gi jam jing trai jing ta ga yo ga kot ka khia na dong sidong ha ga do ga jong fi ka met ka phat ga jong fi but ga men sim jong fi pinang kharoi hala ga sngi ada dwai ya ga ni ha ga kar teng ga jong jisu amen but amen try na kar khu fi nang ye it you try ngin sai kan do biang sai ke sngi khoblesh buat amen